Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng jong kino rap bat kirang ba snong baper kibahap hapo kisau teli ki blog kata kamau kan rew CNRD blog kamau ren keneng CNRD blog kamelim bat kalai kro CNRD blog haka sitarik urisau arhajar arpuwei kilawan banya kendo bat ya solok bat ki ofisar jong katanat karep karyang bat ru bat umentri uba bantai dor lingdo bane kren halor kajingdu bat kajingbom yesu ya kadawai sebo Henry ladaki yoru kalong kebak tak bah namar kador kala rem arsya bat kador kebak kejuthit hakipor baladap hakajing kren bat umentri karep karyang ulai thu bakane kajing kino rap kawan namar baya kane kadawai sebo kasorkar kala pensange nadu usnam arhajar khatsau Henry wala kata kidang yo bantet tangba kador pat kala rem sabab palat namar kidon kinongdi kibasim kabu banditam ya kador Hadin bakino rap kila pensengeu yakine kijing sya kasorkar barca umentri karep karyang ulalum lang yakino rap bat giram bak snong baper banyak kran banweng yakine kijing Kadi ka jing kendo lang ka jongi mata singi. Kadi halor ka jing ka ba kaliang ki seng nong rap na kaliang kisnong ki baper. Wide kani ka bahap ki blok hagi lai sautuli ki blok. Kata ketika mau kendro CNRD blok ka mau keneng CNRD blok ka melim CNRD blok berkelai kro CNRD blok ka ba nakaliang jong kinong mikmat ru jong kani ka than kamtam nakaliang jong i balambor malngyang ibadon lang ne berkumju iba given melim badon lang rengkat bangi ngapun snow syanga bat syaga government ni berkumju nakaliang jong ki rang basnong befer nakini kisnong ha wedai bat kajing bomyo ya kani ka dawai sbo mo ka yuria bat ka bakiyo rupat hakini ki katukan ni benai kalong ka bakta adu tata ma ka dor kala long double triple ka bakju thit menshwa ndruspa sauspa sanpho shi paket mentagi haban thit khatra khat khandai spa adu arajan tedai na takada mani tu ipi bangin sayo bangin ya kendu langkum ni bangi keren pa kumno bangi di perhat na kabanta kani kam handai ka banga sukwa banong ya fi kendiat ba kajing balai kali jakum ni kadai bagai ni ka dawai sbo ya ka chemical fertilizer la discontinue nadu arhajar khatsau do mentala long kan nusnam kumbah nyusnam bat kani ka jing ka long ba kinong rap hakini kisnam imat boros kata kidang ya kidang ya thit kidang yo isni stai baradu mentaru kiyo andrei ka bakta kalong ba ka dor kala rem pelat bar ka ta ka jing jenjar par ka jongki kalong ba ka kata ka jing don kamru kala long shorti chadu kata ta po market kede na ta ka daw bangit saya khot lang hadin baki kila tho syanga minister bat syaga government bat nakaliang jong kini kinong mikmat jong ibron ngut aso ban ai kublai ba lambor mangyang bat ba given apa kila pun sengau bangi salum kerki ya kani ka jing kendo lang banya perhat da kanu ka lenti bangin wengi kani ke jinge na ka benta ka bit ka yang jong kinong rap ke jongi apo ke celah ka bi ke jongi ko igaman juga trat benta atau bintang menteri kambiang ini ka dawai sebab kan chemical fertilizer kun rabiang si menteri kami kawai kalong kum devi apa madu mentaru ka trekam hi tama sulong ba nakaliang ka government kala discontinue kan ite nanti keterekam kini ki jaka ke bang ong mentan mut kini ka khamtam na kini ka khairim ship undang lo mo ki jaka bat ki badang hadu mentangan itu ifi kidang ya pendon kami kini andrai sulong no ba mentah pekerjaan khat ba ka shortage hadu ta ta market ba ka dor ka ong ifi kila don kinong sim kabu ngla banong naru bakal long triple tigadai na ta ka daw ka sapoi ke jing ut tengi na kaliang jong government ngasngo bang ngimdai ban susngap ngimlai ban susngap fi ke bang susngap no nong bala discontinue ke ne mar kala kut no renga ong fi ke jing tep lam kamsha bagi nong rap jong ikin jenjar ni isnai habang alek bang yo sngo ya kan ke jing tegaju kini nong mikmat jong jong balam jong bagiven ru kidon kata ke jong sngo hi te wala la discontinue ru ano fi re kata ka jing jong kipat tidla dang susngap no yong la discontinue ngim keren te kata bam la long kom gidong ikmat bagi ba kilajit ingi gidon kam ban sngap gidon kam ngini keren gidon kam ban pe inwat gilat ing ti da kanupat bangin perkhat kaban bahatam
bat gani nga oi fi gani ga jelang ma singi bat ki reurang ba bagi wan mi ni kisnang ki paper bat ki seng nong rap ke bangi lai penbek dalong kumnum nuru hagapor ke balingkot bakuloi bangin penbek bakan da kanu ka relief bangin thai shaki nong rap jongi khnam ba kan pensuk yaki namar kadu mentangan itu fi ka dor jong ka ni ka urea bat kitu ki we mo ka dap ka potash kini kita ki ibrok ni tu fi ka dor kala rem pala de na ta kada bangit sepelong ni ka jelang ko ni Kecil penduk gini kecil terus continue gini kita wise bo tadi dekat cucu sekarang encourage ka mission organic farming nani ko organic farming ban rap tendo wise bo nanti ni iba kadang lejung kena sebab feel kamera ban ra kita kicing pensyai jika isi kepet ba kemudian ban berselo gini kamera tendo wise bo kai lo budak Phi long kum ni nga su ngo mo pe ngam kwa ban keno ino no ngam kwa ban kedok ti no ba kam dei kata ro kam ni don ha government ni don kam bangin train nak benta ka pit ka biang jong pa jai andre ho arjar khat saw hadin baki discontinue ya kan ka dawai sbo mo ka subsidy nong no la discontinue tu gila ki nong rep che yo subsidy ki mi yo shu shwa kan ni ke bangin ya che kan ka organic farming ni don kam at least ban pensotho ban pensyai lani ban substitute dengan galanti pat nomor ba kinong rap jongi kamtam ki barap kubi ki barap saw ki barap muli ini ki jingrap ki ba production ke dei ka ba long in large scale nei la den kam ban perkhat dei kanu galanti nomor kini ki ba rap ya kini ki jingrap mo fi fan u kubi u muli u gajor kini ki soman kan ki dei ki ba rap hina ka benta bakin de syaka yo ka hat mdei ban ba melodi te kini ki berharap kum tu ngong ifi ki berharap in large scale kidon kam bai ka dawai sbo tien rei ban ong ban shu penduk bai kensan ru ngong ifi dam don pat kanu lenti alternative bagian nyerap ki bagian ai de ki wei pat substitute ma side by side te long ka long ka bangan ong kum do danga ong ka baklaru so ka dei dan ong baklaru so kam dei rei tambatang ka wei ka long ba ihap ban penbahaga ni ka benta kumno bangin le khnang ba kinong rap chungi kinum jinjar ke nga ngaso ba kajing temu ko ba jong sarkar ko long ban yai organic farming kata ka dei rei kidan pat ki jakafi kat tu kan ne pat ki area ki ba kidang rap ye kini jing rap sam kini pat te kinum la te namar ki don kam ya ka quantity fi te dei na ta ka daw fi ba salong kum de menta long menta dei ko wei ka benta bar nganong fi ko wei ka long kum de kebangi ngidon kam menta kalong bangin nang encourage ya ki pa nang rep jongi balada don kino ki awareness program ko bede bagan ka benta bakin yami syakmat lani bikin lek syaki jaka ki ba don kam nang benta fa finyo jingtip lingba ka block office lingba ki district office badan haman ki district bede baga tenat kamrap nang bakin yo jingtip gini benta ki baro reina kaliang ka department dengan itu ipi syek persyang ni bag syek pelong gini ki awareness program hamar ki district na ko por timenta ko ade ko por bangin ang penslur susu bangin ya where ki nong rep ki jungi bala dadon kinu ki program kamtam ki awareness program jadi banwan syakmat ban sengap ki ba betai ada kim suthu ki la ban keli hang tu kadi kata ka badon kam kadi jungi trailang nomor ngan itu ipi kam dai ka besuk fi theory buat practical ngam ya ilang rekat dada ki nong rep jungi ki long practical Ilalong experience kata ka benta dari teori pat gimtep kini kita ke ibro bangi hak ban persyang bangin penbaik kenang ba ke ibro mengifikan long kecing bentoy jong kinong rap jungi apa jelai we jungi gawa ni kong aso ban pau shua ya kecing ai kugai ya minister jungi ban te do lendo ya ba lasim khia halo jong kecing ya syong kerki ke jungi peringkat bat i ba given Kakabide bat kajinge kabaki pait nong rep hapu kanika jala kajungi ke kenu ke sibun kajinge te halo jong kata ila khot hapai khublei karpang ila khot marmar kanika meeting ringkat bat ki nongilam naki bopher senjuk kerambas nong ki nongilam jong ki seng nong rep la wan lang banya simentalang nakbenta kumnu banla banweng ye kani gajing kabaki apa nong rep ke kendu hakini ki kinja por ten rei kaba sultanat kalong ba nakaliang gajong ngilang baro ngin sayo banya thirbiang halo jong kani kabenta ye kaba kumnu penya kumnu nginla banweng ye kani gajing
kani mentasi kalong tangkum gadak jong kajing slok andai ka final decision final call kan siong haga department but haga government te subnat bangilayo banyatai inong one group like ndo marhamat bangi kapan isya ya kata kajing long seriousness jong minister in charge ka seriousness jongi kajing sim serious jong ka department ya ka bangin na ban clear kini kita kiba kipat ba kikendo jing namar teng la syung ba ka sarkar si ka sarkar andai ngindai kan kajing siya kamut kamdai ka sarkar ngin persyang hi ban wat kilat kilinti kumno ban weng ni kajing kaba kinong rap kikendo tingin scam ba agini kinjat singi giban sawan ngin sa yasi ngin sa yu kabanta banya don lang hapo ka meeting ka ba in safat ya kataga meeting ha gini gibanta giba ki nong rap ki kendo ngatrai hangtang in sai thir ba nar kani kamle ke jakai thir kati ha platform ka bangin hapan syong hi hapo secretariat bat ka department tingin sa up ya kata ka ba kumno ngin ya ka outcome jong kata ka ji syong jungi Raga opor i ba lambol malnya belum MLA jong kanong krem constituency kumju iki officers jong katanan agriculture kibla kloy ban khot ya kan jialang bat ki segnong rep ya ki soldal jong jishnong bo pero hagaba lingba kan ga jialang nagaliang jong ki kila yo ban pilsno berga kalade galan bingina yo ban emerging mod ya pun ki paro te hoy ni sotu banagaliang jong aro kum nomi khman masuk kia shibun hagbai de batki pai nongra mani so thu so song sat shibun na ka banta ka jongki bagi penso sangi kum naumi khman ji omba ka jingyo na ne ka yo ka jongki ka bam tikana don ka snam ka ba na lumbia shayo kamlong don ka snam pat hagba na lumbia shayo pat ka bam bia dia rol ta ka banta ngi so thu hoi in so thu ki dan ki loopholes hang ne hang te railing ba kan ji merjing mod ha kan si ka bomenta ni net scam ba ling ba ka jing ye tre ringkat mar kumbang ju ong ban kado kti ki we kalong ka basuk henry ban penso gi jing ero hoi kalong ka basuk henry ka badan kam e kalong ba kumno ling ba ka jing ye tre lang ni nyala ban wat ki lat ti ban pen be ye kita ki jing ye baro te ling ba kan ka puan ling ba kan jing merjing mod bangila yo lang hakani ka pol pementa ngit scam ling ba ka jini trailang nadu i minister badan buram jangi ringkat duty officers na kaliang jangi nomi khmat perkum ju ringkat bat ki pait nongra ngene persang bani ringkat ban persang ban wat kilat kelinti na ka benta ka jing biangi jangi pait nongra baro